Ka GAC na kilai tali ki polling station bakan thup ya ka misai langdong dai bat maus mai ki bakan thup arphawai tali ki shnong. Haka khan nyo trek no pra kala shong isi kerke haka dor bar hall misai polling station. Ka GAC kala ai khuble ya uba PNCM Deputy CEM baru chairman ka delimitation committee ba ulara shisha ya ka jingdawa ban pen phai biang ya arphawai tali ki shnong bakan thup kilai tali ki polling station na rambrai jerngam constituency Shamoshin Road constituency. Ka GAC ka ai khuble ya uba penyat sing CEM ba ula kershan lang ban wanra ya ka jingdawa ban pen phai biang ya ki arphawai tali ki shnong haka EC meeting jong ka KHEDC. Ka GAC ka kerpat ki lai phongut ki MDC ka KHEDC ban kershan lemme ka jingdawa ki pat ba jong ki arphawai tali ki shnong ban pen phai biang na rambrai jerngam constituency Shamoshin Road constituency haka dor bartelang ka KHEDC ka ban sasyong haka khat khandai tarik undo pra. Kumban pen mau baki arphawai tali ki shnong na lai tali ki PS kila pen long ya ki public meeting halai tali ki PS ban pen sngow ya ka sur persha halor ka jing pen kenria jubor ya ki arphawai tali ki shnong na Motion Road constituency Sharam Brajer ngam constituency. Haka khat khandai tarik no pra ka KHEDC kan shong dor bar ban rai khatdo halor ka ni ka jing dawa jong ki pat ba na ki te ki lai tali ki polling station. Kino yalam ka GAC kin wan up hakardop KHEDC banyak sngow ya karai jong ka KHEDC halor kan ni ka jing dawa jong ki kmi denti baka KHEDC kan penne ha Motion Road constituency kumba julong paro Shikarta to nagaleng jongi menta kasngi ngila penlong kerki ya ke EC meeting jong ka GAC ki lightly ki polling station but ngila ya keren hakaba ngila ya berkat bah bat ai jengmut hakaba dai bat kakat khandai terik ningkong ning shop ngisngau ban ai kublai sikit ya par ya u ba PNCM ba dai u deputy CM bat hakaju ko poru ubat kum u chairman jongka selection committee ba ulawan ra shisha hake EC meeting jongka KHDC ka ba kilalong hakini kisngi te nangta kejingla kejongpi bat kumju ru ya kejing sngap kejongpi ngis ngangu ya pi kum nong yalam nang ta kumju ru ya u ba penyat sing sim kum CM uba lapdeng hakabedai bat kene kejing kerpat kejongi te ningkong ning sam ni ai kublai ya pi sikit ya par nang ta kabaar nang ta pade nakaleng jongi menta kasngi ngilai perkat bat ya puson ba ngimbu kejing kerpat hakmat jong pi baro ki lai pungut ki MDC jong ka KHDC bas ngobha ban simkhya bat ban yarap lem bat sngap ya kene ke jingkerpat juga jongi nakamta ban pas bat ban review bang lane ban ai yangi lane ban pan phai bang yangi na ka ramrai constituency sha ka Motion Road constituency ya kini lightly polling station haka khat khandai tarik ka ban long ka meeting lane ka jing yamir jingmut jong ka KHDC nagaleng jongi ngila kerpat kerpon ya baro ki MDC bas ngoba ban kershan lem bat yarap lem yangi ya kene ke jing kerpat kerpon ga jongi namarba kuman phaidin khndiat ngila penlong ya lightly ki public meeting bat ngila kerpat epi bas ngoba ban yarap lem nakum ta jongi hadin nangta ngila airu ke jing thok sha uba penyat sing sim kum CM kum juru sha uba PNCM kum u chairman jok selection committee hadin nang ta pade ngila lej ru ban yeng bat ban tit ya ka KHDC ban snap ya ka sur jingker pat jongi de hadin nang ta pade i ba PNCM ibede i chairman jok selection committee bat ha ka jingdon kat jong ba tetus khan ibede u opposition party lane ubede u nong letai ya ka KHDC badai u noyelam jong kaleng persya u don kat ak to kesngi bat ndang ila ya mir jingmut ak to kesngi na kaleng jongpi pilakular ba enwan ra hakisi bat kumba pilakular hi pilawan ra sisya ban ngi kermen ba hakakat khandai tarik na kaleng jong ba tetus khan kumba ulakular hakmat jongi ak to kesngi bas ngoba ban kersyan lem yangi ban pensuk yangi na kene ke jing jenjar hakayat ke yeng kumjuro na ke jing jingai jong ka constituency te kumjuro ngi kerpat khamtam ya uba jigur kum local MDC uba bajop
kum local MDC nang ta ya arngut ki MLA ubadai barit metho bat kum juru u sar RG ubadai local MLA jong kane ka dong ka thang ka jongi ngi kermen ba nak leng jongi ki pai ba ngi khmi lenti ba nak leng jong phiru phinia don ti lem nak menta ban penwan lem penwan biang yangi na ramrai jengam Siam Ocean Road constituency te sachisin nakleng jungi ngila ya rai bat shimru dakawai ke jengmut bahak do kesngi ngin up ya kata ka kubor ke babha hakmat jong ka KGDC hak khandai tari ban ngi kermen ba kuni uso jong ke jeng up jungi hak do kesngi ngin wanra ban ngin penbena ba lengba jong pi ki lai pungut ki MDC jong ka ki badai ki pardo persnam jungi pin ai yangi ya kata ka sok ka bathiang hakaba umdei batang mangi kinong yelam ngi kwa hendrai jong baro lightly ki polling station ngi kerpat ya ka burom basbun ke jong pi bas ngau pha ban sngap ya kane ka sur jongi kumbo ong manore ba ka sur jong pajba kadai ka sur jong blai tingi kermen ba baro lai pungut pin krisyan ban penpai biang ngi na ramrai jerngam Siak Motion Road constituency ha ka election kaban wan jong ka MDC bat kumju ro nang ne syakmat Oh